hatu pitem khan bam khan di phila ban em hadu ono sngi kama jung breu kolok ba phlasha kabala ban em hakiching e babun hele kadan ru kiput ba lada pipalat ikinia kaching em khadan hanjing ma khan ubreu la ban em tanglai sngi ka kalong ka ba khong san tam ta ka ban ta khaman hadi chi sngi pistang mat sko terkhang kamat ka stang matlat adin arai sngi kasnam ka khamduna kachbing katre kam khla par hadin kata kachik em khudan hajingna hare khambam philaban em shi hadu artayo kamat kadan reserve energy umur kabor kababu ningkong kapendan kam he ka fan hadin kastang ban bam yaka musur lani ka ksa pistang mantrot ha snupang do bor dan ki bala em hadu saphusngi hare kanya kalong kaba ma shibun klanthia hadin ma sausngi kachibeng kasnang man phla phila ban yu i yaki aka ki ba umdan sngo jingpang du jingtep kajing thia kalong ka ba dan kam na ka panta khajabiang khamka kamat du control de tang bam ka ka temperature ro kalong ka ba kung san khiat plat kamat ka stang man khiat no wa ka jing em ka kot no shit plat kamat ka du stat pat ka sngo pangjor hakini ki jing long ubre ula ban em tang khniat por te ka jing kli kalong ke e ka ba jawab tam khlep khambam ne khlam thia ka jawab kalong khlam khomno pisngo phila ban em khambam ngdei khlam sam shu ko man hapo